Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ïoh ïa u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Te ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki Prime Minister lane ki Myntri Rangbah Duh jong ka ri India naduh u snem 1947 bad haduh mynta u snem 2026. Kumba ngi la tip hi, ka ri India ha ki por kiba mynshuwa ka dei ka ri kaba la shah synshar ha kiwei pat, kata ha ki ri phareng. Hynrei dei ha ka 15 tarik jong u bnai August u snem 1947, ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid da ka jingïaleh jong u Mahatma Gandhi. Kumta naduh kane hi ka snem ka ri India ka la ïoh ban synshar da lade hi bad ka la don ïa la u jong u Prime Minister lane u Myntri Rangbah Duh jong ka uban ïalam ïa ka ri hi baroh kawei. Te kumta ngin ym pynslem shuh, ngin ïa poi noh sha kane ka bynta, ngin ïa peit ïa ki Prime Minister, ki Myntri Rangbah Duh jong ka ri naduh u snem 1947 haduh mynta u snem 2026. U Myntri Rangbah Duh ba nyngkong eh jong ka ri India u dei u Jawaharlal Nehru, uba baroh na phi phi tip bad ithuh bha ïa u. U la shimti ïa kane ka kam naduh ka 15 tarik jong u bnai August u snem 1947 haduh ka 27 tarik u bnai May u snem 1964, ha kaba u la ïoh ban long kum u Prime Minister jong ka ri India haduh 16 snem 265 tylli ki sngi. Bad dei ha kane ka 27 tarik jong u bnai May u snem 1964 u la khlad noh na kane ka pyrthei na ka jingpang kaba lap kynsan ïa u, kata ka jingpang heart attack. Hadien kane ka jingkhlad jong u la shimti ïa ka kam Prime Minister kum u acting da u Gulzarilal Nanda naduh kane ka 27 tarik jong u bnai May u snem 1964 haduh ka 9 tarik u bnai June u snem 1964. Une u la ïoh ban long kum u Myntri Rangbah ka ri India tang kumba 13 tylli ki sngi. Bad dei ha ka 11 tarik jong u bnai January u snem 1966 u la shimti biang kum u acting u Prime Minister jong ka ri India haduh ka 24 tarik u bnai January u snem 1966, ha kaba hangne ruh u la ïoh ban shimti kumba 13 tylli hi ki sngi. Ha ka 9 tarik jong u bnai June u snem 1964 la shimti ïa ka kam Prime Minister da u Lal Bahadur Shastri haduh ka 11 tarik jong u bnai January u snem 1966 u la ïoh ban long kum u Prime Minister jong ka ri India haduh shisnem 216 tylli ki sngi. Ka Myntri Rangbah Duh ba san jong ka ri India ka dei ka Indira Gandhi, kaba long ka kynthei kaba nyngkong eh ban ïoh long kum ka Prime Minister jong ka ri India bad kat haduh mynta ka long hi tang marwei ka kynthei kaba ïoh ban long kum ka Prime Minister lane ka Myntri Rangbah Duh jong ka ri India. Ka la shimti ïa kane ka kam naduh ka 24 tarik u bnai January u snem 1966 haduh ka 24 tarik jong u bnai January u snem 1977. Nangta ka la ïoh biang ban shimti ïa ka kam Prime Minister naduh ka snem 1980 haduh u snem 1984, ha kaba ka la ïoh ban long kum ka Prime Minister jong ka ri India kumba 15 snem 300 tylli ki sngi. Uba hynñiew u dei u Morarji Desai, u la shimti ïa ka kam Prime Minister naduh ka snem 1977 haduh ka snem 1979. U la ïoh ban long kum u Prime Minister haduh 2 snem 219 tylli ki sngi. Uba khyndai u dei u Rajiv Gandhi, u la shimti ïa ka kam Prime Minister naduh ka snem 1984 haduh ka snem 1989. U la ïoh ban long kum u Prime Minister jong ka ri India haduh 5 snem 32 tylli ki sngi. Uba 10 u dei u V P Singh, u la shimti naduh ka snem 1989 haduh ka snem 1990. U la ïoh ban long kum u Prime Minister ka ri India tang kumba 343 tylli ki sngi. Nangta uba 11 u dei u Chandra Shekhar, u la shimti naduh ka snem 1990 haduh ka snem 1991. U la ïoh ban long kum u Prime Minister ka ri India tang 223 tylli ki sngi. Uba 12 u dei u P V Narasimha Rao, u la shimti naduh ka snem 1991 haduh ka snem 1996, ha kaba u la ïoh ban long kum u Prime Minister ka ri India haduh 4 snem 330 tylli ki sngi. Uba 13 u dei u Atal Bihari Vajpayee, u la ïoh ban shimti naduh ka 1 tarik u bnai June u snem 1966, ha kaba u la ïoh ban long kum u Prime Minister tang kumba 16 tylli ki sngi. Uba 14 pat u dei u H D Deve Gowda, u la shimti naduh u snem 1996 haduh u snem 1997. Bad u la ïoh ban shimti kum u Prime Minister tang kumba 324 tylli ki sngi. Uba 15 u dei u Inder Kumar Gujral, u la shimti naduh u snem 1977 haduh u snem 1998. U la ïoh ban long kum u Prime Minister tang kumba 323 tylli ki sngi. U Myntri Rangbah Duh lane u Prime Minister uba 16 jong ka ri India u dei u Manmohan Singh. U la shimti ïa kane ka kam naduh ka 22 tarik u bnai Jun u snem 2004 haduh ka 26 tarik jong u bnai Jun u snem 2014. Ha kaba u Manmohan Singh u la ïoh ban long kum u Prime Minister jong ka ri India kumba 10 snem 4 tylli ki sngi. Bad u Prime Minister lane u Myntri Rangbah Duh uba mynta jong ka ri India, uba long ruh u Myntri Rangbah Duh uba 17 jong ka, u dei u Narendra Modi. Ha kaba u Narendra Modi u la shimti ïa kane ka kam Prime Minister naduh ka 26 tarik u bnai May u snem 2014, kat haduh mynta u snem 2026 u dang long hi ma u u Prime Minister lane u Myntri Rangbah Duh jong ka ri India. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad sngap ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.